Ngiangu U Blei sikisin pat hagani kapor na kabenta gani kapor kalan kabala kyrkhu nga kublei fi wei pi wei haka kyrteng ka jong utrai badunong penem jingiu Jesus Christ nga ko ba pin sngap ye gani ka khubor na basdang habakot jongka khnang ba pinom ja lenti kumu wei na ki pastor haka nong ba nga hangniru nga kwa ban kren shpangu vaccine khamtam bada ka juko por hapdeng juga ni ka namsniu namar bangi sngotu ka don ka jingki wen ka jingklumar jingmot hapdeng jong kipadba shwa bangin yat shaprang tongin edwai U Blei bok pau jong yu bahabneng U Blei u bahok u badap da ka jingisnei bada ka jingmap ngi wan shakakat jingaye lamba ka kerteng ka jong ukon ba ye jomeu Jesus Christ unong penem jongi try Jesus ngi angu U Blei jong a try ba melong unong aplang brot ubabha bara Blei melong kamentoy ye fi bangangan let no ba unyo wan mau umensim joka jing shisha umensim ba khoi mau ken uni alam ye fi sedu ka jing shisha baroh U Blei jong amen pa ye kan ka ktien ha kan ka klepmat bat kyrkhu no yo pat lang nong snow bat nong snap kyrkhu ye ki da ka bor ka jong me haka kyrteng ka jong Jesus Christ amen but amen ngayeng ka ni ka jaka ringkat bat ka jing snow ket kle ngayeng ru haka ni ka jaka haka kyrteng ka jong utrai barunong penem jing Jesus Christ ubalong us iem joka jing sok bat ka jing senshar kalong halor ki terpeng ki jongo kat kum ka shiti ka jong apostle Paul show Timothy ka shiti ka beningkong ka jongu ha kalonong ka baar ka dekhot ka beningkong bat ka baar ka baad kong baka dayangi ban duai beniasat na kabanta ki briu baroh bat khamtam na kabanta ki sim bat kinong sensyar na kabanta ka jingim ka basok halor jong kata kanong rem ngiju duai bat yaine ha ka jingduwai la bon telikisnam nakabanta ka jing sensyara ka state ka jongi haka ri India haka protehi barokaway ringkat ru bat ka gospel ka jong Matias kalnong ka ba arpawar haka dekot ka ba arpaway ong utrai baru kli jong ka Balang u Jesus Christ ay kata ka ba day ka jong kaisar show kaisar ka jong U Blei show Blei pinskem shishu ka shiti kinong Rome kalong ka bakhatlai nadu ka dekhot ka beningkong naba shamdon ka weiru ka bor lamda nau Blei bat ka dayangi peleng ban pinko ngo hakata ka bor ka bo Blei ulatong bangi danget scam ba ka government Meghalaya ka day ka bo Blei utong bat makiru kin sngotu ye kata bat ngi up kmi lenti kemang kumupat ba Kristan nakinong sensyar jongi bakinom kelet ya ka Balang ka badan ya ka nika kot ka bakhod bakian bakentang bakenjapneng jongka ka bamangiru ngin yeng hangta bat ngin yaine haka jinghikai ki bashisha ke jong Jesus Christ ubautrai bat unong penem jongi ngakwa banong sijisin ka Balang ka yeng ringkat bat fi ka government ngi duairo na kamanta ki doctor nam ta ki nurse na kamanta ka police department na kamanta jo kito baroh kiba don bynta hakani ka jing yale ya kani ka thma hapdeng jo kani ka namsniu ngi duai ngi kyrkhu ya fi bato bleun sumar ya fi kendong bakano kanu ka basniu kanom ja badfi haka kyrteng ka jong Jesus Christ ngide kinong song jong kari sensyar patba bakraw kari India kaba donru ya ka constitution katkum ka article 19 clause 1 clause A article 19 clause 2 freedom of speech and expression is a cornerstone of democracy. Ngipuli ya kata haka subject political science sa college.
ka fundamental rights, kada ka hok nong kynti jong way po way unong India. Ula ban pynpoi perthai, yala ka juga jing sngo ka jongu, but udon ru ya ka hok ban kren lait lui. Hynrei ngadon pat banong ban kren lait lan, ban kren lait lui, kat kum ki kendon jong ka an. Halor jong kata ka nong rem, ngakwa ban yeng akan ikapor, nakabentay yaladi, bat nakabentaw pat ba nong shong snong, ba siap ting thot hapdeng juga ni kanam sniu. Bat kibadan ru hapdeng juga jing sngosi kaba kraw ka jing jaklenti. Ngas ngudai kumu pastor ban yeng ban kren ban pynpoi hafi yala ka jong ka jing sngo. Neng konge ngadon ban ong kumni. Ngadon ban ong kumni ka government Meghalaya. U Blei Shibon nadu chief minister. Ka cabinet team but ka government baroh away. Ki bom shem la penlong mandatory ya ka vaccination. U Blei Shibon. But ngin yai duai. Bakan ka rai kan sa hadu bakot. But sekawai pat ka jingkyrpat kalong. Baka government kan sya ikinong shong snong. Bakin shim yala ka juga rai ya ka jingadai bat ka vaccination. Klem da penbor yaki. Tang baki di ban bat skempat yaki protocols jong ka government. Namar baka day yangi ban but renti kumta kumba mangaru ngale. Don ru kinong shong snong hang ni. Kiba telefon sngi ki pastor ngi habania slok bat ki ban duai bat ki dana pring ka jing shapting ka jing klomar jing mat kiba don ka blood pressure kiba don ka jing pang shini kiba don ka jing pang klong snam pang kloi bat ki wai pat ki jat jing pang kiba ki don ki shapting hadu kata namar bakan ikan nem sniu kala penkaya kini ki lightly ki baladangim sumar ki kelalong ki atiar ke jung syaitan namar bau syaitan umwan tang bu unyotu wan ban yo peniap bat yo penjot de ladangim sumar kini ki lightly ki kelalong saki wepat ki kenja virus ka baningkong kadai ka jing syapti ka Bible ko ong haka shiti ka baningkong ka jong apostle yo anas ka jingadei bat ka jing syapting ka ong kumni tingini puli bat nga haka ni kapor ka babanta ladingin puli haka nong ka basang haka de khot ka bakhat pra ka banta ka bakot jong ka dei ka de khot na ba ka jing syapting ka don ka jing pinshitom haka kam ai thia aidam yo brio habau brio ulap haka jing syapting unrai kulumar unle kulmaru yala ka jong ka jingam dai namar kata katau utrai jisu usai ong bun sin wat syapting wat ki khuslai ukren bat yai kren halaki jong kisnran bat hakita ki babut yao ngakwa ban penpuli kini ka khot ka bakhat pra baroh kawai omdan ka jing syapting haka jing ye nganong ka jing ye blei nakabanta jong piki bi syapting kumbanga juya slok leng baka telefon omdan ka jing syapting haka jing ye blei Hynrei ka jing ye blei ka bajanai ka shop no shabar ken ya ka jing syapting ong kanika ktien ka jong U Blei ka atiar ban job ia ka jing syapting hafi hakayeng ka jongpi kada ka jing U Blei bat U Blei uman kat kum ka chiti kinong roma kalung kabasan ka dekat kabasan uman ban te yar bok ia kata ka jing ka jongu syapi ba pin yang ka jing bat haka jing pin job no tiao bat pin la ban le ia ki baroh da ka jing ka jongu kres kabar
ka jing sngosi don bun kiba sngosi hapdeng juga ni kanem sniu pis sngosi namar ki jingja kiba kthang halayeng pila ban du no kiba kiba thoin ki jongpi ngalak duai bat ngaya slok bat kiba bun ki yam ka telefon bat ngaru ngaya yam lem bat ki don hapdeng ka jing sngosi kthang ladangin pule kena kapor ka sti ka baar sikinong koren hakalenong ka banyo ayu ka Bible ka kren pengin pule kena kapor ka bamenta ki bai ka jong U Blei ngin pule ka long ka banyo ka dekat ka basipo hamar siteng jo ka dekat ka ong kumne Hynrei ka jing sngosi jong ka perthei ka penlong ya ka jingiap watsha ba ka jing sngosi perthei ka jing sngosi ka bakin jado kan job yefe but what I lad namar bu soitan unshim kabu ye ka jing sngosi but ka Bible ka pentikna ba ka jing sngosi ka ba kenjaprthei ka penlong ka jingyap Hynrei ka khot baroh kawai kong namar kata ka jing sngosi baru blei pat ka penlong ye ka jing kala ka bamat sya ka jing ka bam babayeshu ngadon ban ong kumni na kabanta kitu kiba du no kiba kiba thon ki jongfi what sngosi kum kita ke bomdon ke jingkyrmen I mei ipa ihinmen ipara ulok kalok kilalek balau trai ban ngadon ruban ong pat akan kapor na kabanta jong kitu kiba empat pediang yo Jesus Christ pelia ka donut pediang yo trai hapdeng juga dikenam snil ladakan jaka basniru pinlek ban penkut ye ka bom jukat baru trai habneng kini artali kiat lek lang ka jing syaptieng bat ka jing sngosi ngakwa ye phi ba pin job thiau bat ka lenti ban job kalong wong trai wan hanga phi baroh ki ba thai bat ki ba khia ka jingket dengan penjam ye phi ong trai sekabalai kaba penkha kane kanem sniu kane kampat ja tang baka ap kane tingkong ying ladangim sumar bha kata kadai ka jing tngan lani ka jing yap tngan kane ka ap ya kanong ba shlong ya ka state ka chongi kelas dang ban pau perthei ka jing yap tngan ngiken mau kat kum ka kitab iem ka baar hakal nong kaban riu don kan nam sniu has Samaria kada du baki armut kilong kami kitmu kilaya bam do yai kun bat tmu ban bam sa yai weipat kadon kajinga kaja pedeng jongki barus iem unong sensyar umla setiaban yarap namar ba uru dana pedeng kajinge kata kati nam sniu kata kati kajingma kabaap haka jing tngan ubriu unle klumar haka jing tngan mdon anshu ngan ong ru kumni lada kita ki long kami ki ba ye ki kun ki kloi haduban bamdo ye ki kun ki jongki ka donut briu ka la kelalong kum ka donut merat kata kadi ka baap Hynrei ka jingduwai ka bangi duwai baginong sensyar jongi kinla ban syarai ia kenika kambaro daga bor jing start baken jablei bakata ka jing yap tngan kam deha bandalele banja haga jelaga jongi ngan poi sakawai ka benta ka badon kam kum bangala ong na kabasdang ngakwa ban kren shapangu vaksin namangan diu pastor, way na ki pastor, nga bat ya ka Bible, labun pautelikis nem, bat nga yalap ya ka gospel, palat lay paus nem. Banga kwa bano nga kanika por, kren shay na ka ba bet siya piway. Bau vaksin umpat day udak jong umrat kla. U vaksin umpat day udak Hynrei. Kat kum ka kitab jong Daniel akal nong ka bakhandai ka khot ka ba arponio kitab jingpymshah akal nong ka ba khatwei ka khot iwei ar lai ladapin pule but
udak riu un pau penrengko un pau hamar ka ba shiteng jong ka nyosnem ke jingjenjar namar ba ka bynta ka beningkong la ong ye ka de ka jingjenjar bat ka bynta ka ba ar ka de ka jingjenjar ba uneu dak jong umrat clown riu un pau penrengko andau tau brio jaga pap ula pau perthei unong ngangalong U Blei mani yanga shim yu nu number lom kumta pinyap bangakwa banong bauniu vaksin 4 day uteu dak jong umrat klau ka portray kam ka jong kalong tanglai snem shiteng hangno ka balang ka dona ka por ka balang kam don shua ka perthei hakata ka klepmat hakata ka por Syai kadon ke balang. Ya ke balang on rong haswa jong kan yosnem ke jingjen jarba. Ya ke balang on rong no ya ka haswa jong ke yosnem ke jingjen jar. Namar kan yosnem ke jingjen jar ongu Jeremiah. Hakalenong ke belai pau ke dekat ke ba henyo. Kade ke jingjen jar ke jongu Jacob lanu Israel. Ki ong ya ka kade ke Jacob's trouble. Hynrei ka balang ti kamdon bynta namar bakata kadika program ka jong U Blei bat ka jat benriu ka baula jit ka badang ap mezaya hadu menta ngitingin late no bat nginom ya kendu yo dak jong umrat klau ka sorkar Meghalaya kinong sinsyar ba yit jongi kumbangalaong nadubasdang ka balang ka yenga senda jong piban duai baniasat manla kasngi Bada kejuka por ke sorkar kamde ban klet ya kan ka way baka balang kamde kum ka way na ki organization perthei Hynrei kadeka living organism kadeka met ka ba ka met ka ba kenjapaneng kadeka met trei kam ka jong U Blei hang ne ha perthei la penkup bala ai ha kaya ka ikhtiar wat ki khrdop kadu jok kinom la yaka kata kadika balang bat utrai ukli jongka udon ringkat bat ka balang kum ka syarak ka bame ladau Blei udon syakaliang ka jongka balang uete ubaniale yaka balang ka balang tang kumta hakala ai yaki atiar yaletma kiba kenjado Hynrei kiba kinjaman sim do Blei on ka city ka ba ar ka do apostle Paul sikinong koren hakalong ka ba shipau hakad khot ka ba lai bat ka ba saw wala dangi emma kan ka do ngimya le atma kat bakum ka do namar ki atier jingya le atma jongi kimlong kiba kinjado Hynrei kilong kiba donbor do Blei ngakwa ya ka government bakan pek ru sikibalang pendon kam yaki kum ki atier banyale hapdeng gane gathma ngiyale thma persya yo nong sun ubangimla banyoi ngiyale thma persya yo nong sun ubangimla banyoi bat ngi donru yaki atier thma padde ki bangim yoi ki badonbor ka kerteng ka jongu Jesus Christ ka snam ka jongu ka ktien ka jongu ka watlam ka jongu mensim bat ki don ki angel ru ringkat bat ka balang bangin be ngin shop ya kan ka bor juga klam shabar nagari naga state ka jongi ong ka cities ki Ephesus haka ini pulih banga hakal nong ka ban riau haka khot ka khada nabaka jingale ka jongi kamlong ya ka snam bari ka do Hynrei ki hima ya ki bor ya ki nong sun shar perthei jong kan ka jingdom ka dayangi pleng bantep baka jingale athma kalong persya ya ki bor jaga jingdom u soitan utrei don bor hapdeng ka bakum kan ka por haka state ka jongi hakari India hakiri jaga perthei kylleng satlat bat kadon ka jing klomar jingmat ndai etang hau riu pat ba
what heki doctors kim don ya ka jing yalong ka way ka jing mot way da kumne but way da kumtai ka bakat notam upat ba uklumar bangakwa balong ya ki riunget hapdeng juga dikatma hakabawai long pi ka baklan hakabor ka jingklan ka jongutrai king ya ki jingking atiar bapinla banile persha ya ki buthap ki jongu syaitan hallelujah kumu shakri jongutrai ubri jong ka jingkit kli ngakwa ban ong kumni hagani kapor nakabenta upat Kristan bet ka jinget Kristan ngi nakabadut ngi nget bakini kidi sngi juga jing penda kidi sngi ki bakhatu bat kadon ka jing pen kre ru ya ka jing senshar don bor bat ngi nget baun sawan u Krislam le kata kadi ka jing nget ka jongi tambang imtip lano kata ka por kan ja bat ngi sngu thuru bakini kidi sngi ki bakhatu bat ki briu kila bomman than ikan mau ka kitab Genesis sekalong ka bakat way ki kren ka way ka ktien ka way ka jing tmu way upat lang kimut bantay yo umat Babel ngiyu ka jing sarong hakata ka pating benriu kim salia yo U Blei bada ka bakut U Blei wan bantuklar bat lapen sapra sapret ya ki kentien jong ki jat benriu je ka perthai bat kumta kim pynpoi shikathong nganget phinia menjur bat nga bagani ka pateng benriu ka bangi menta kade ka pateng benriu ka baken riang bat ka bamutalap ki pop ayusho ka bakani ka jat benriu kamle yongan ong penban kala palat liam na kipateng benriu baroh klempep U Blei un satuklar hapdeng kabakum gani kapor namar kata-kata kalong kabasyap tieng banhap hakikti kejong U Blei yangin kam syap tieng U Blei nadukinong sensyar kiba iya kijongi ngakren na kani kapor komenta haringkat bat kajing snokit kli bangakwa banong ban penkut ya kan ka klam ka don kam ya ka bor jung unong thau jung ka beneng bat ka khendau ki protocols ki jong fi ki long ki badon kam ki SOP ki long ki badon kam Hynrei ka badon kam na ki badon kam tam ka takalong ka bor Blei ban pelat yangi hapdeng kani kapor kaba jenjar sat kaba kat kani ngakwa ruban penpulia kani kapor kaba mentana kaba benta ka Balang hi bat na kaba benta ka jingiaseng ka jongi kumbangala ong ka Balang ka dika metrei kam ka jong U Blei hakani ka perthai kadon ya kaba kum kani pat de kanong rim lani kadon kaba U Blei udan ya kaba kum kani ka jingkdo ya ka Balang haka shiti shiki Hebrew haka lanong kaba shipau haka rekod kaba arpausan klem da ino ya ka jingiaseng lang jongi kumba kalong ka rukom kiwe Hynrei da kaba ya kentu paralokhi bat kata khamtam kat bapio I ba kata ka sngi kalanang jan ngakwa banong ngakani ka por nga appeal shika government baka jingiaseng lang jogi riu khoi jong ki briu ki baru Blei haki ying mani kadika borba ya ka government sha ya ki Balang bakin play but ya ki pastor bakin sharai ya ka kam kin duai bat kin sumaru bakanom spread hapdeng jongki pinyo ya ka jingjop pinyo ya ka jingkyrkhu kani kadika appeal ka jonga kumuway na ki pastor sha iya ki jingkang yigmani bakin play bat pinyo I baka kamba ka jong U Blei kanja bat ngahi ngangek
lada ka government ka pli ya ki jingkang ju ki yeng mane kanom khang kanom pynpoi kan jaru ka jingkyrkhu ka bakraw kan dun ka revival haka state haka ri bat ka jingkhia ka jingpanem na ka bynta ki babon ki mensim kylleng saudong jong ka perthai U Blei un kyrkhu ya fi iwei pe wei haka ni ka klepmat Blei bok pau jong yu bahabneng se sin ngi angu ya me pa na ka bynta ka ni ka kenta ka bakodor ngi nget skema Blei ba mela pa ya ka khubor ban penkhia yu Balang i dwai ru ko troi ba men kyrkhu ya kinong sunshar ba ye jongi kinom klumar jingmat a Blei mekiru kin wat jar ya ki jingislok bat me bara Blei jangan ki Krishan ya ki da ka jingduwai ban ki Krishan khamtam ye ki tu ki frontline worker hapdeng juga di ka pandemic sumar ya ki na ka basneo ngidwai kyrpang na ka bynta kita ki Blei yo pang covid penkhia ya ki a Blei da ka jingbymshah ka jong Christ Jesus la penkhia ya ki ngi ai ngo ba mi yo sngo me jubab ya ki jingduwai ngidwai ya ka kerteng ka jong Jesus Christ amen but amen करते जीसू खाट करते जीसू खाट करते dan kabor dan kerteng halor banget khát kerteng Giêsu khát kerteng Giêsu khát kerteng dan kabor dan kerteng halor banget ban ya chính tiền bạn nhát ki oman bạn quên ya ki chính thang là đập hiểm tiếp cùng nó ban đuôi là đập hiểm đón kynti ban ông chúc hát करते Giêsu khát करते Giêsu khát करते dan kabor đoàn kerteng halor banget ban pin ya chính tiền bạn nhát ki oman bạn quê ya ki chính thang là đập hiểm tiếp cùng nó ban đuôi là đập hiểm đón kynti ban ông chúc hát kerteng kabor ha kerteng Giêsu dan jingbymshah ha ka kerteng Giêsu dan jingpelan ha ka kerteng Giêsu namaron thao lên ti ha ba pi khơi là đập hiểm tiếp
là đập hiểm đón kinh tiên ban sự khót cờ tên Don kabor hakerte Jesus Don jingbymshah hakerte Jesus Don jingbalang hakerte Jesus Namaroon thao lên ti haba khi khơi là đập hiểm tiếp cung nô ban đuôi là đập hiểm đón kynti ban là đập hiểm ngâu lá shua ban ya lên shua khơi cử tê